gede ko All India Radio Shillong ka khubor ban puli ka sanni jana kimat bakong san jong ka khubor. Belum jingalang ke Sarkar Meghalaya bat kisang san berthai ki District Council bat kisang bhalang bani mir jumut halor ka kam ye pendet ye uput usam ka jela bat ka asam. Ki NGO gede ki kimat bat ki skor jong ka National Human Rights Commission ban penpriang jeng tip halor ka hoklong brio man brio ong ka NHRC. Ai junjur ka kabinet jong Sarkar Meghalaya halor ki jingpen kela ki bela terwa ya ka Meghalaya Compulsory Registration of Marriage Act arhajar khatar. Bat sampai salam baga cek Menteri Ramba ka Meghalaya u Conrad Sangma syaki seng yarap lade haka self-help group mela haka Shillong rapleng. Haswa bani pai syaki kubor ki babnya ini sya skor shoi kini ki jingpen bena. Gari India kala tahu history haba kala laban aya palat shispa klurli kidawai tika COVID-19 hakari. All India Radio ka abura me barok ki doktor ki nurse ki ki nong tre ki bakmat hakani benta badu ya barok ki bela depsim ya kani ketika kabla penla ya kari ban kenjo show new mau mer. Wala kari kala laban kenjo show new mau jam jong jing IT ka COVID ka All India Radio ka mahan ya barok ki nong sngam bakat ma persya yo COVID kampat kot. Kumta ka kentui pi baro ba pili atika no kloye ladi bat yarap lem ki weiru bakin yo ekni ketika. Hakani ka ayam lekmen sobhaban bot ye kini lightly ki kendon besuk ban le kata deng mas pikir ban le kho ye ka khmat ba ki kiti bat kyar paji na ki wei para brio da armita. Na ka benta ki jingtip bat ki jinglam nanti ha ka beide ba COVID-19 phone how national helpline number not iwe arlai khandai new pran not sound real lani how iwe not new sun u helpline number jong Meghalaya u de iwe not pra but u iwe not new not kani pak kalong skowe ge jing penbena ha ge jing ko kentip jong ka azadi ka Amrit Mahotsav India at 75 quiz bat ka AIR News Shillong kani kalong ka jingkili na ka benta menta ka tayo u ei unong ile lait lu u bala ai ka jingkhot Delhi chalo ngan ong biang u ei unong yele lat nyut u bala ai ye ka jingkhot Delhi chalo pai ki jubab ki jong phi rengkat ba ka kerteng ba ka jakasa ba pura jong phi leng ba ka ne ka email address ddo@rnushillong@gmail.com lani pila aruban pha da ka WhatsApp show ni number khandai lai ndriu san khandai iwe nyu khandai ya ka kerteng inong job on penbena ha ka bentak banwan jong ka Amrit Mahotsav quiz bat ka AIR News ka jingkali mission teo kalong manu bala thaw ya ka Free India Society bat ka juba bade kalong u Vinayak Damodar Savarkar ngilay apdian ye bontli ki juba na kinong skap ki jongi bat inong job ide I Amishal Kharhari na lumaw ba mau kerwat Southwest Khasi Hills District Meghalaya mentang ini pai syaki kubor ki bamnya la penong yi jingelang pili jumut bat baro ki sengsan perthai Meghalaya nin kesngi ha kanong ba Shillong na ka benta kum ban penbet yi kam kajaput bat kajela Assam haswa ni jingelang la penong yi jinge tai be District Council jong ka Khasi Hills bat Giant Hills rengkat ba ki kli nong sen shnong ban sngap thu yi jing sngo be ki jing ai jumut ki jong ki ha ka be de be ki jing penbet yu put ha ki nri na pedeng ki khat artli ki than ki bedan pedeng ke je ka japot ban khmi bat pendit chwa ya ki hindri tli ha ka benta ka ban kong la penong ru ki jing plijung mut bat ki seng balang ba pero halor ka ni kamat ban yo ki jing ai jumut bat ban sngap thu ki jing yo I ki jong ki hadin ka ni usembut menteri ramba ka jelau ba pres tun song ula pentim bala penong ye ki jing ya tai ki babnya sani bha bat baya baro ki jing ajumut na ki komiti beper ka sarkar kan sa syong ban bisar benya ubatan song loong ba baro ki kai phot ki bala penpoi ki dan kam ban ya chaprang rengkat ba ki wedi ki duler ki bede bat ka khndo ka siap bat ki duler ki bakat kum ka history ki badan bat ka sarkar haswa ka jing yelang ka ban long ha pedeng ki menteri ramba jong ki arjala kata ka Meghalaya bat Assam Susu sembut menteri ramba ulo ong ba ka benta ka ba ar ha ka bede ba ka jing penbet
pat yakin riu teli ki than khaput ki berangsa le si on la ban penlong tang hadien bela de penbet chwai ki riu teli jaka ki bela bu ha ka benta ka benkong jong ki ji penbet put ubat tin song lo ong ba yaki kai phot jong ki committee beper ki bela penpoi su sarkar ya menta om pat la ban penbena pat ba kat ba om pat simrai da ki menteri rang ba jong ka sam bat Meghalaya Kinong ilam jo kibi seng sain terthei jong jela kila penpal ke jing ro ye ke sarkar MDA kabala sim khia bat ye le minat ban penbet ye ke jing e kabala sa teng la slamba ha ke be de bu put usam jong ke jela bat ka asam ka National Human Rights Commission NHRC kala penwai no anim ke sngi ye ke lempung open hearing bat camp sitting kaba ars ngi jongka ha Shillong ha kaba kala rai dan ai khat san lak tengka kum ka jingerap ya kilanot kibangat ha ka jing shapen khen ya ka an long breu man breu kiba ha ka thup ba pher jong ka jala Meghalaya Mizoram at Tripura baro khat kandai teli ki mokot duma lawan ra bat pun sngaw ka ni kelempong ki bekan thup yan ri teli na Meghalaya lai teli na Mizoram bat shipo teli na Tripura ki bala bishar da ka kunho nong bishar full bench jong ka NHRC ki jing jor ki ba la bishar ka ni kelempong open hearing ki kan thup ye ki jing bom yo pdiang ya ki report case ki show cause notice bat ki compliance case ki bede bat ka jala Meghalaya Mizoram at Tripura ka NHRC kala penlong ru ye ka jingeta be ki khot ki seng balang ki NGO bet ke HRD ha ka jinge kren pli jumut ka bala long ning ka sngi bala wanra ikimat ki be de be ka jing sumar ha ka liang ka kot ka khia SC bet SD bat ru ikimat ki be de bet ki kenthei ki temen ki san bet ki khna ka NHRC ka banjur bat ong ba ki NGO ki de ki khmat bet ki score jong ka commission bat kilong kilok ke besisha jong ka NHRC ha ka ba pen priang jing tip halor ka hok long briu man briu kani ka khubor ka wan shipina ka All India Radio Shillong ka darbar cabinet jong sarkar Meghalaya ka ai jing manjur halor ka jing pen kla ya ka ai Meghalaya Compulsory Registration of Marriage Act 2000 khatar Menteri Kabinet James Sangma ulo ong bala penteri kam ni ka an khnang ba ka song kha song man kan long ka bala yo jingi thu leng ba ka registration ka ba de ban le ha ka jingi poi kha kani ka an ka te ru ya ubriu bat ka briu ki bala song kurim ba ki de ban dan bat sei ka sarnat ya tho song kurim ha baro ki kam ki be de ba sarkar James Sangma ulo ong ba ya kani ka benta la batai penshai lim ba ka jing pen kla ya kani ka an ka ba haus nam 2000 ka khandai ka darbar cabinet kala ajun jur ya ka jing pen kla bala dawa ha ka rukwam ka ordinance Menteri Rambak ka Meghalaya Konrad ke Sangma ula sa me ka pisa da ka check sheki sengirap la di jong ka mau control block ha ka self help group mela ka bala long ha ka snong rap leng nim ka sngi haba ajin kran ha kani kelempong menteri rang ba ulo ong ba haba ma u bat ka kemuan ka jong u kila simti u lakam ka jing sensyar ka jela ka bawan ka jingmut jong ki ka long ki jing tei jing sina ka bah ka miat jong ki imlang sa alang ha ki sinong ki thau bat ha ka liang ka jing kenti gur kom im lim ba ka yo ka kon bat ka sarkar ka phai khmat sha ka wei pa ka wei ni ki te ki thong Menteri rang ba lo ong ba ka jal jivan mission kalong ka wei ni ki mat tri kam ba kong san ka jela ha ka ba ha ka ni ka sisnem siteng ka sarkar ka la ban ai kor sha ki arlak tli ki long yeng ha ka jela palat chis pa lai pusau klor nripui lak tli ki dawai tika covid la de ban ai ha ka ri India ka hadu menta ha ka nationwide vaccination drive Katnat ka kot kya jong sarkar India kala ong ba ka jing ken jong ki bela kot na ka jing pang COVID-19 hakari ka long kandai pu pra point lai pra na ka shispa ha ko pa kalyang ha Meghalaya sanrungut ki bri le yu thmai ka jing pang COVID-19 ning ka sni bat menta baro ki berang dan ha po ka jing sha sumana ka ni ka jing pang ha Meghalaya ki don shispa sau phongun Nen ka sni prangot ki bri ki la kot na ka jing pang COVID bat sim dan ki baklat kat hadu menta baro ki bela klat no na ka jing pang COVID-19 ha Meghalaya ki long sia jar sau spa nyongut ka North Eastern Council Ministry of Development of North Eastern Region jong ka sarkar India kal ajing menjur ya ka project kenti ya ka kamri dok ha bat ka kamri sniang bamdo ha ka than ste la mingi
Kaba ha ka jinglut ka bakot South Park handai po point pra ar lak tengka. Kat ada menta ka NEC kelala ban pelat ya kepisah ka balong She's Park handai pun rio point lai ar lak tengka. Sya ka North Eastern Region Community Resource Management Society kata ka NERCRMS Shillong bat na kani kepisah ka bala pelat kat ar point pra lak tengka la pendan kam ha ka bantawi ki khat san kli jakaris niang pensngat ha West Giant Hills District jong ka jela Meghalaya kabala ajung to ye ki khat san hut kinong risniang nalor ka West Giant Hills bat ka East Khasi Hills District jong ka jela Meghalaya yakni ka project la pentri kamru ha ki district ki bahar Arunachal Pradesh Assam bat Manipur ha Manipur kladan ka jingjapan bathai bom IED ni improvised explosive device ha kabi ke dukan di dawai kebadan ha Khurai jong ka Imphal East District ngin ka step ki pulet ki batoket alor ka ni jingja ki la ong ba uni ubam IED ula bathai ha khamat jong ka dukan di dawai om shimdan ba mensawa ka ni jing bathai handai ka dukan di dawai kla julor na ka jing klan jong ka jing bathai ka adu menta om pat shim yo kem yin nuru ha ka be dei ba ka jing pen bathai yo ubam IED ha Khurai kat tu ka ni ka khubor la kut Kabelawan Shapina ka All India Radio Shillong.